Ka New Trap Youth Council HYC haka Sautrik Yayong kala kangkerdap ya ka Office Rekam jong Director ka North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Nigrims and Meta hadian ba syam lala ban penbet ya ka jingdawa kibaya day bat kerukom tungkam nurse hakane ka jaka ka HYC kinsan kala penlong ya ka jing yaki bat tur sya ka Office Rekam jong Director Nigrims hadian balakut ka jing aipor ka bah news ngi Layo i baki bor pahara jong ka Nigrims kimla ban le ai namar baki khot bat noyalam ka HYC kilarung jubor sha kamrat rekam jong umeta da ka ba dawaya u ba unmi no mardor umeta bat ki he jong u kila sha pen bor ban mi no na administrative block ka Nigrims u president ka HYC uba roy ku parson rem habaya kren bat umeta shabar ka directors administrative block ulaong ngila IT ya ka memorandum ha ka bayade bat kani nadu ka arpo sautrik ulber bat ka jing aipor ka bah news ngi kala kunno menta ka sngi namar ba kam syam ladon ka nu ka jubab na ka office u director ngim don da ka weipat kalat Henry ban penlong ya ka jing yaki hadin kani u director ula khot ru ya kino yalam ka HYC ban ya kren halor kani ka benta hadin ka jingalang uba sindrem ula pente baka seng kalayo ya ka jingtho now director baka Nigrims kan thau ya ka jakat tho examine hapo ka jilla Meghalaya bat ka HLL kabala itu da ka sarkar pedeng kan long katana thungkam ula ong baka wei na ki jingdawa ba kong san jong ka HYC ka long ban pentri kam ya ka ratio kan thei wat shinrang ka ba prapo la arpo kumbala le ha aims bat ki wei ki jaka puli ha ka bayade bat kane u director ula pentikna ba untho mardor syaka Union Health Ministry banyo ya ka jingshai ne ka jingmenjur la ka Nigrims ka la ne em ban pentre kam ya ka jingthungkam prapo la arpo ya ki kenthei bat shinrang namar kumba kalong kamdon kumkata kendon haki kendon thungkam ni recruitment rules RR jongka institution ban pentre kam ya kane bat na ka benta kata kindon kam ya ka jingmenjur jongka tenat ka koit ka khia jongka sarkar pedeng la ong usinrem Henry ngila keren syai baha bangin ailat ya karukom tungkam ban ya syakmat lada ya ke jingdawa ban yo ya ke jingya per kenthei bat shinrang ka ba prapo la arpo syam la pentri kam ha ka institute ula benram letter on the 24th. I've counted only the working days, not the holidays, and it has already ended yesterday. Because the letters are ready, they just go through the. You should have just tell us. You should have just tell us. See, this is a problem. We'll give you a reply. But you stopped. You didn't even communicate anything. The process is in file. You realize you could have seen what's the matter. If you want to, you can do a lot of things. If you want. But since we have complied, we will give you the We letter. don't know no, whether you have complied or not. Till today, when we come to your office, you told us that it is complied. We didn't even see the If letter. I had any communication, because we thought we are complying, we will give the letters to you. We were Yeah, but totally then in the 7 compliance. days has already ended. But out of So them, we there were have- 3 holidays, Mr. Roy. I counted the working days, I said. 24th, But 25th, at least cut 26th. me some slack. It's not that we are not willing to go ahead. Okay, give me the letter. Show me. Hang on. They are Show me the preparing letter. the letter. In fact, right now they are also not here. Office staff is outside. Who? You need the person who you need to contact. Take them the inside. general admin. Take them inside. 2-3 Do persons. you want me to show you the? Nakaliang dong kaseng. Hadin ba ngilat dapuan ban yakendu ya keyboard penyak congka Nigrims ka art sautrik cong ni benai buladam. Pada kata wasngi ngila keren udah basai bukan Nigrims ka diban ai juba apa ka nyul sngi. Ya ki jingtho la ni ki jingdawa ki baka kaseng kalabu hakmat
jong ka Negrims. Kumban syuong penkenmal ru yang ngilang baro ba kajing don jong kini ki central institution lani kita ki jaka jong ka sarkar Padang. Kamtam hang ni hapo kari gebi ya ka jongi. Kala kala long penban kata ka jaka ka ba penyo nong ya do om ya ki try mulu. Ngilai i ya ka Negrims bakalong kumnu, ngilai i ya ka Nehu, ngilai i ka Central Agriculture University apo Impal, ka jong ka Impal ka badon hang ti apo ha umyam. Akajaka banginyo ya ka university ngiyo penban ka college. Ka jela ka jongi kala ai ya ka khando, ya ki jaka ya ki niki institute ki ba fair jong ka sarkar Padang. Banwan bu akan nigari ke ya ka jongi da ka jingmut. Bakan long ka jingmen toy lakalong ki jaka puli ki kun samla ki jongi ki nyok puli lakalong haka kam ga jam ki kun samla ki jongi ki nyok kam yo jam ringyo i bakani ka jing ai e ka jongi ya ka jaka ka jing ai e jong ka sarkar ka jaka kam shimlong kata ka jing yo nong yangi namar naus nam shaus nam nakapor sakapor kiseng balang ki ba fair ngi ki kunhun tremon sa ubang ngihap ban ki ngihap ban pen ibor ngihap ban le ki kam ki ba fair bandawa ya kata hok ka jongi kabala pelong ya kaseng mentah kasngi banwan ha kani ka jaka banwan ha kani ka office jong director jong Negrims kalong ru ban penken mau yang igum ka jat menri bahakani ka ju kasngi shispa khandai punriu snam menshua usim tirot sing harengkat bat kiwei pat kisim jo kari khasi kialia persya ya ka sarkar pareng kari kasngi ka ban penken det benriu yang igum ka jat menri kani kasngi ka ban penki thia yang igum ka jat menri ban om bakapur kala dei bangingin kam kenti ya kibakum kini ki office jong ka sarkar Padang ki badan ha kani ka rigbi ka jong kam dei shu kapur ban ailat ba maki kin le kat baman ngilai ka be ka baca po Negrims hakini ki snam ki baladap di ki jing thungkam ki briu na ki wei pat ki jela da ki spangut ki yo benrung ki kun samla ki jongi tang riu ban nyongot ki yo na ki tiki arspa ki lai spa tli ki pos ndei tang kata ki bun ki belajar po Negrims kidon ki kies ki barang yat mentah pu high court aku bagi kun samla jo kajat menriu ki syak penduk ban syak tap kam tang namar baka Negrims ka kale kat bamon ka interpret kat bamon ya ki rule ki an ki baka kamon ki hak ban let high court dalalet high court ka high court ko ngi ki Negrims pihak ban thungkam ya ni ka kun samla na kajat menriu ko jongi namar ba pila ya la iki kendon ka bamon baka Negrims la ka kwa ban penkela ya kita ki an ki rule la damon kini ki officer jo Negrims kila ban le nelada mangingi wan ban bu kajing dawa ban thungkam khambun ki kun samla ki jongi ke ka baki ki penpa kolong ba omla ban le namar ba omdon ka an namar ba sarkar Padang namar ki bo sarkar kimsya ban le kan sakani ka jaka menta ka singi ban peni bangi long try hala lor ka khando ka siap ngilong try hala ko jong kari bat kini ki beri ki banabar kimla ban ong banwan ban lemon hakani gari gebi ya ka jongi kata gari ka kubur ka basai ka bangi kha wa ban kha ndei tang Negrims ka Nehu ka CU bat kiwei ki office jong ka sarkar Padang banang ni syakmat ndei syu ba pin lemon kani gari ka jongi ngila ai pi ka jaka ngila ai pi ya ka puta ba pin shna ba pin tei ki building ba pin le ki pim dei pat ban klat bagi kun samla ki jongi ki dei ban yo ru ikalat la kalong ban puli la kalong ban trei ban kita teh kajing ya keren ka jongi hakatu kajing ya penibor kajing ya ku phami yo director na pu kamera na marmene kwa baningin ya syong nginang ya syong ka kamera ka jongu ngilong da ka basay ba kam dei shu ka por ngi ban ya keren ngila ay fi ka por news ngi ba pin juba ndai nakalang jo Negrims ki klam juba ki kensting bat kim ken ya kata ka city ka nakalang jo ka seng ila bo ngimban si banwan ban peni da ka bo Bantong yo director jangan Negrims selalu kuat ban ya keren wan sabar bo ndaw lawan sabar usoong yang iba ka city kala long ready ngidang mut ban pha mentah kasi kamut ayu bangindang mut ban pha mentah kasi ondang ilapoi mangihang ni tingila yo pediang ru mentah ya ka city ya ka bana kaliang jo Negrims kala ai kijing lawa jo kaseng ka bayday bat ki examination center kiloong baka Negrims kala bu ya ka HLL kum kawai ni ki agency ka ban penyat ya kani ki exam ya kani recruitment exam nama anak kalian juga sing ilong bangim kwa bayday bakana sing ilong bangim kwa ban pediang ki norset ngilai i ka norset kalong kumno ngilong baday ban pelong hi da kanu agency la ne daga Negrims ya kata kila pediang ban pelong daga HLL ba ke agency ka bala itu daga sarkar Padang ban baday biki exam center ngila da ban ong ya ka Negrims ki kun samla ki jongi ki baday na kani ka jala ka jongi ki dai ban yo ban ya kun ya ka exam hang ni ya ka jala umdai ban pha ya ki syakiwei pat ki jala bat ya kataru na kaliang jo Negrims kila ada ban pediang bat kawin ni kimat ki bakongsan ki bakaseng dawa ka dei ka prapo arpo besen
ka female to male ratio ka baka single ong ba fidei ban pentri kam ya kani ka female to male ratio komot bah ka jing thep kam kadi ban long prapo la arpo nakaliang jo ka Nigrams kila pentip yangi baka Nigrams kala pha kan pha jing tho sya ka ministry sa sisian pat ban pen kan mau ya kani jing dawa jong ka seng pat hadu menta ka juba ka baka ministry ka ai kam syai la ka Nigrams kala ne kamla ban le ya kata ka prapo la arpo persen te ka seng la kren da ka syai balada ka ministry lada ka Nigrams kam pentri kam ya ka prapo la arpo persen nakaliang jo ka seng inom ailat baka ni recruitment kan ya syahmat kata ka di karai ka bana kaliang jo ka seng ila shim bak ni sawat tu de kiwe kila nanti bangin penti kena baka ni ka prapo la arpo persen country kam hapo Nigrams kita ki di kimat jing dawa ki bakongsan ki baka seng kalabu hakmat jo Nigrams bat ki don ki bakala pediang re bade baka arpo prapo la arpo nakaliang jo ka Nigrams ki ong bakinang tho biang sa ministry ban pan ni ka jingbet bala kila ni kimla ban pentri kami kani ka prapo la arpo kumbale hayim kumbale akiway pat namar ba kumbakalong himenta ka Nigrams ka recruitment rule jo ka Nigrams kamdon kata ka provision bakala banwan ra kata ka prapo la arpo kihap banwan ra ka jingkela ha ka recruitment rules ka jongka banwan ra ka jingkela ka recruitment rules kidon kami ka approval jong ka ministry ti kumbakalong menta habay de prapo arpo kin hap ban tho biang sya ka ministry bat ngi pat nakaliang jo ka sengela kren ka basay balada kimla banwan ra ka prapo la arpo naman ngitiang balar ka exam kaya besyakmat kan long biang kumju kinwan biang nakasispa lani nakarspa kinwan biang prapo persen lani knai persen de kishenrang kibanwan banlong kinder sang dia pot Nigrams ya kata angin nomla ban pediang kumbakalong hi ka Nigrams kaong ba ya katu ngile kat kum ki direction ki baka ministry ka ai ka baar ha ka recruitment rule jongka Nigrams kamdon kata ka provision ka bakila banle prapo la arpo persen ti adin kata ngila let bani kendo yo director ban pa ni kajing sya nakaliang ka jong ong ban nakaliang jo ka Nigrams ki push banyo ya ka prapo la 4% ni kumba kalong himenta ka ministry ka health ministry kampat ay ka juba ka basyay ba ka Nigrams la kala ni kamla ban pentri kam ya kata ka prapo la 4% nakaliang jong director ulong baun sa tho biang baun penken mau biang sya ka ministry ban pan ba kum ka Nigrams ka di banyo ya kala banle ka ni recruitment prapo la 4% tu kadikat kum ka roster ya katu ngimdan e ngila check ya ka roster register ka baka Nigrams kali katu gile kat kum ka roster tingimdan e ban kren ri nakalian jo ka sengilong ba ka Nigrams ka de ban pet banang ni khmat ki ST list ki di ban ka ST reservation ki di ban follow be tik kat kum ka reservation khang bagi kun ki kun samlang ki jongi kinyo ban yo lat ngani ka institution ban yo kam